nakaliang gajongi kumban shu bak babun kilayo I gatu kajing jia po Garo Hills hakabale se la danu kajing klat jong Brio nama kajing yolat jong ki bamde ki jaj menriu Garo ban yashim benta hakane election Garo Hills Autonomous District Council ke ban long shen te nakaliang gajongi kaji sokya ni lawan ni kenduk biang ya ka KCDC ni ya thu bang yo ban ya kran chicken tin arkantin bat CM hendai namar ba I indon tengi la shu ain o ka chiti kumba shu maj phang kendian nadu u arajar khat saw ni la wanra haka isi ki baper haka bang ni la kerpat ni la dawa persyang ban pun thu ya ka jingdon kam ban pun kelano ya ka ID rule ga basis pa arpu para sop para 1 bat sop para 3 Henry nadu arajar khat saw ngiyo tang ya kejing jar halor kani kamat ke padon kam bat hakane ke isi ru ngila ai ke city na do u April arja apusan ngila penbut ru ya ke reminder ha u January arja hundriu habang ngila bu ya kaju kajing kerpan ban amen ya kani ke idi rule ke basis pa arfu para ban namar bangi klempat yo lengin yo ignu no kadak ba na kalian ka council kan simkia halor kani bat daga bapet ya kajeng jiang tiap po Garo Hills ni wan biang siapo ka KCDC mentah ban ai biang ka ke city sya ICM ban kerpat di ba insim kia da kajeng kmi nanti yo lesi kan ni kajeng jia ka barang jia po ka Garo Hills kan pen kendit kan pen snow thu ya kibabat ya ka sinchar kadar hapo ka district council bakat no kalau ka badon kamtam bangin pen kelai kan ke diru ke basis pa arfu pra ban khanglat ya kibar jela ya kibamde ki khasi da ukhulom jong ka an bakim yo kinum yo lat ban sebenta haki election lamar ka jing septing ka jongi ka long ba yo haki por ki banwan yo kawan ka jing mensaw pada ya ka district council bat ya ka jai bendo hi bodok kawai te kum mangila jukuran ka por lada kum kinong thawan lada ngimla banyada ya ki kenro juga district council dakaan long le no ka jing long nong thau an ka jongi nak ta kadau ngi la busuk kan ke city yang ne bat teng yo ka district council du ho ya ka jing bun bagi kam yo kini ki mat ki ba kham kongsan ba ki sa no shadin tena kalian ka jongi ngi ai ka city bat ngi apen amendru ya kan ka ED rule ka basis pa arhu para hakabang ila ai kerteng ka draft amendment 128 ED rules tang ban pensuk ya ka district council tang ban pensuk ya ka district council bahkan penstat penkulo ya kene kam namar ka proses ka khamjolong lar ka district council ka amen ni kene ka bon ra ka floor of the house kya pass kene ka amendment nang ta par kya pha sha u governor ban ai ka SN te piki kalenti ka khamjinga kindiat te ni kwa ya ka district council bahkan le no ya kene ka benta khnang bangin like na ka jing mensaw ka iga bajia po district council kalong basusi kalau nggak bosusi bakini ki bom degi ngajak bendri baru ki yolat mentabut bat balik kan ini ka jeka kinaat menta kadai baki MDC le se jong Garo Hills ki klempen klan ya ki an ki jongki yang tepok Garo Hills nak kata kadau kami kene ka jia kinaat kene ka jing mensaw hang tepok ka Garo Hills bat ngin kwa bakan wan urlong kaju hane ngajak bendri jongi te ni kwa do khlam bai ubasai ban tho ban penkala bai ya kan ka idi rule aba sispar hufra ka draft amendment ngira ai lupa siapo ka mi jong CM hakabang ngira tho at ligi mat ki kong san pha ni tho ba in para 128 sub para 1 but sub para D the sentence starting from provided that a person not belonging to a Shilo tribe ter hadu ka kentin territorial limit of the state autonomous district they ban delete ya kene bolok kawai but ban tho bujli no dakan ka kentin ka boong provided that a person not belonging to a Khasi tribe shall not be entitled to so vote in the KHDC election kala syai ba kentin but ka baar pada amendment bagi terwa ba ya ka para 128 sub para 3 they ban delete barok kawai larang ni le kumta le se kandon ka jing singan ya ka district council hi kawai hakini ki khendet sni ki baladem ni aji ro ngi yo in nakaliang jong I ba aden ru ila pen pau ya ka jing bam yahap jong ki wi pada ki jek bendreu ban le tuklar
haka kampet bot dari ka election juga Garo Hills Autonomous District Council bat kadai sisa kumta kadai sisa kum ogi baden bat ni kemit inti ba ka juk ka formula kin terkam hang ni ya ka juk ujung snow kan dandru lembaga ne ka isi juga WPP bakin pendak hok ya kamram ka jongki kadi omde nak benta ka jing mentau jono nak benta ban pun singai ban pun scam jadi kenro juga District Council hi nak benta ka jing ba jong u babun balang nak kadau ngi dontang ka jing kermen ba nakaliang ka KJC kan simkhia ya kani bat ngindei ban perkhat buram le ban perkhat monu ban yo political mileage hedai ka kamram ka kongsan hi bangin pun scam hi kenro pi lada haka kerting juga parti nginya penyo ya kari kalong kaba ma ba ya kajek bure ko jongi to nginya bu ya parti den kai ka bangi le nak ka jongi kadai ka jingkwa ka jongi ban ya trilang ban pen scam ban pen sngan ya ka hok long terai hapok ka District Council ban nak le ko jongi long ki bakloi ban ya trilang bat ka District Council ban pen urlong ya ka jing temu bat ladah ka kane ki isi kale gini ka kam ka bala sateng ka bun bak isi klem la manle ko ka jaj budeng hapan ai dingero ni hap ai ka jingero ka bakraw tam ya kan ka District Council ya kan ka isi ka bala la ban simkhia ya kan ka benta na ta ka daw ni sa sisi ni kerpat ba kan ka isi kan le bat kan penting ru ngila ai ka city sei PA jong ECM da ka jingkar pa du ban sobha ban penting mala da snap jar ni sa umdum pi langi la snap jar ni sa umdum tinggi kerpat ru kum kata ko official kakat la jingtri professional haki office kile kum ladangi ICT ngi yo ru reply pi tinggi la ong pi ru ban soba ban pentip lang yangi kai ka senjam ka bana kalyang kami jong CM kila sim halor kami ka benta pi lar kyong ngin proses kin le no ru ngin sautu lari kyong ngin la ban le ru ngin sok thu dakinu pada gisen jam bi hap sim pada ban pen urlong yang ne ka jing thumu ka babha ka jing thumu ka dam kam tam yang gi kum ka jai ben riu hnyau turap te itang ita nak leng ka jongi bang ngin sabut din pade ha ki por ki badang wan nak leng ka jongi kentang yawai teng hoi ngi kerja ka ju si ka ju 4 urlong hap kan ka ju si ka ju pi ni hap kan nomar ka khia ba kan kam la ban long ba ka wai ki isi ka khlem le tengi la klet dong iru ini ngihap ban yai bot din ni kani ngihap ban yai bot din ni kani namar ka jingkit khlik ka jing sokhia na ka benta ki patang gi banwan ki ban yo benta ya ka District Council pada